Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kumshi benta bente lakam yaki barjela bikin omyola bansuan khai suk apo uput usam jong kari khasi u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba pinya sings e mula pinpau baka council kanya biteng banya trelang bat kiseng bapher ki bidan jing tip halo ki barjela ki buan ban sengkam apo uput usam jong ka KHADC Habiyakaran bakla pathai kubor ba pinya uloong ba kejinlek kendra trading license hayo do dangshan ha ka baga sengkhon kan thai hinyo trap association kamshimnala banyadan lang ha kejinlek ban kendra kre namar kejing bakla ban pinbet bor ba kamde satya kejing jarngai Shushu ba pinya ula pintip ru ba kamlong ka basuk ya ka KHADC ban kendra habaro santli ki district ki baha ba po usam namar ba ka council ka dan tang hinyo pongot ki enforcement Henry Watla ka taru ka council ka persyang shamal ki jaka ban kendra trading license te ngashu kwa ban pinpau kajing sokya habai de kajing long jingman khamtam haka khai ka pateng hakani ka ri ka jungi hadien ba pilai i lakat tu kat Nepal masen shimti yakani ka kam hang tai po district council kum ke executive committee batmai ngila persyang ban wanra ki jingkela khamtam habai de bat kajing perking yaki trading license bat ki weki benta bakat kum ka an bla ibor hangi ling baka trading by non tribal regulation act ba kinu ki barjela ki bamde ki khasi lada ki hab ban wan ban khai shakani kari ka jungi kinamla ban shu wan ban khai kat bamon klem dadan ki kot ki sla ki babet ki babiang nadu national hadu district council te kani ngi i ka jingsham ka jungi nadu na themri boy khanapara area banihat shadu shamajai ichamati ngi rung hasilong ru halaim khra nangta hapo yodu kabala arsian kabangila pha ban leit ban inspect te nakalyang jungi kum ka executive committee kwa ban penpau ba watla dangi dunai ka manpower leni kata ka bor trikam gujungi ki staff gujungi habai dei baka enforcement kumbalong haka trade enforcement ngi dantang kumba nyo phongut tebat nyo phongut ngi hab ban pe ya santli ki district nadu Kariboy district ka East Khasi Hills district ka West Khasi Hills district nang ta ka Eastern West bat ka South West te takadaw umla hiba man kapor ngin late ban tokit lane ban late inspection Henry ngim shong thait pat te dangshen ru pilai i kladon ka jing late khandra biang hayodo ya ka ba ngila yo ka jing ujor na ka liang ki kenhun jong ki longkeme lani ki seng kenthei jong ki khun nyo trap ki balawan kendu yangi but kajing sukya kajung ki namar ba kiru ki dan hi hayo ki babun ki di kinong khai ki ba kilai i kajing jelei jong kini ki breu bana ba ban wan khai light luit apo yodo lani hakini ki benta jong ka sor shilong ti ki wan ban kerpat but nakalyang jongaru nakalyang jungi ngila shimkya but hatu kasngi bakile chapo yodo le se ka don kajing bakala kajing yakut ya kapor but khamtamru hapo yodo ki don kini ki longkeme nakanika kenhon kila apoi hakiwe pat ki basa ki jongi ki enforcement ki sedang nakiwe ki basa te ka don kata kajing ya pher hangta ya ka jinge penbet te ndri kala mi pat katu kat ni ki media report ba don kiba penpau bala jar ngai don kiba ong baka kimya don kini kinong ujor henry ngas ko ban pensyai ba hadin bang lai kendu biang menin bat ki lai kren sani bat ngaso ban ong ban nakalyang jungi ba nginang yai tre lang bat kini ki kenhon ru namar ngai isha ka jinglong sensia ka jinglong shimkhya ka jungki ka jinglong responsible ka jungki namanta ban weng ye kani jing e abede kam khayi namar kila ye kendu jing e sha namar ba ki hab
kum ki long kemi ki hab ban pe ya ka yeng ka sem ki hab ban pe ya ka jingbet jimpiang ki khun ki ti ka pulia ka puthi te kam dei ka basuk le se ba kini i markhmat ba ki we pa ki jai ban rio kun chuan khai kat baman te na kalyang jungi nga so ban pen pau ni ka por ban nang ai men siam mi ni kun hon ba mdei ban du ban siam ba ki mi ki tu ki media ki ban long negative henrei yang shakmat mi shakmat bat yang be halor ka nongrim ka ba pidon ya ka ba phi ya tenrong lang ya kata ka ya ka lingkor ka bakhya ka bangikit namta ka jai ban ri ho jungi te nga khot yaki shakmat badadan kanu nang ni shakmat ru ngin ya trailang te nga so ban acknowledge lene ban ai khublei kerpang ya ka jing long balak loi jongki ban mi shakmat namar la jenjar menta hak jai ban ri jungi kibrio basmo khya ban ya mi shakmat bun sien kila shya kran tang hayeng bun sien kila shya kran tang hidukan sha bun sien kila shya kran tang ha yo hahat henry ban mi shakmat ban ya trailang la duna tena so ban ong ban nang ai men sim na kalyang jonga kum CM bat ka executive committee bat ka dis council li brok away namta kum kini ki long kemi ki bami ban ya trailang bat ngi namta ka bit ka biang jong ka ri ba ka jai ban rio namta ka bit ka biang jong ka khai pateng jongki jai ban rio khasi ki jongi o jingsha kam ladan basoi la penpoi shangi shulong ba kan long ba kira da ka namar ba kadan arteli ka shithi ka wei ka de ka bala soi kerteng bala sil ngala endorse ka department te hakasngi ka babut nama bala penkela tarik no ya ka inspection nama hakawei ka bentala akawei ka shithi ngala pha akawei ka tarik henry hab ban penkela te namar ba ngakwa ban kham kloi ka kam te ngala pan biang no naki ya ka shithi bathmai te henry kimdan pat da ka bala ki khamra sil tang ala ka ai namar ba ka bala dan ka sil ka signature ka dan ka file te melelei te le si yo bakla na kalyang em jungiru ba ki klami i ya kata ka bala sil de tang ita kam dan hi kano ka ba ban ong ba kadon ke jing le thurmor jing le bakla na kalyang jungki ru ha kamdan kalis re la dan lut baro khat la da ki phongut la pan yaki kerteng baki jakasa bat ka phone number nak liang ka jungi yaki namar ngindang dan kam hiru ba heki wewe jaka ken ya yo ban pentip langi ke baja teng kum ka council namar bangimla ban lipej man ka sngi uta uriu thamai let's say uba ude u nong khayi bawan barjala bawan khayi shani ubadang shuan menen nakaliang council ka ngintip tenri kini ki ba syong yo kini ki ba dan ha tu kam kitip unu bla dan kam slam unu badang shuan ba unu ba dang shu yo kam let's say yo banwan khai dang shen ru te kalong ka ka jingerap ka nyangi la dan kum kini ken hon ki ba pentip te nakaliang jungi ngi kloi ben ya trailang bat ki nang nish khmat ru baro khai yaki number nganam dan let's say haga jingya lenti jungi kat noteli ki bangila khang le sementa nganamla ban ai tikna kat noteli te bat kat noteli ru ki ba la apply ki bangila ai halor kan nongrim bangi issue ki trade license dan ru ki bangi reject ru halor kan nongrim bangi kentai bomlong ban ai te ya kata singa la ban khot da ka we ka press conference lani haka khalai tarik ngindon ke executive committee meeting le singa yo penbiang lot bak khot yo ban ai ya kita ki details so kan yarap ba na mangiru ngi kwa hiban streamline ko baong no ka ktinong we streamline ben penbet lenti ya karkom trekam habaro ki department kumbalong menta ngila persangkat bala da piong ka development ngila persangkat bala benemdan syu kini kita ki jing syak keno habai dip ka trade ru kenem dan syu habai dip ki revenue khamtam ka bade forest ki bami kini ki jing syak keno habai dip ki toll gate balum pisabi an kum kini ngim kwa ban mi syu nang ni khmat takadau ngidang streamline but kidang bun ki mat ki bangin nang ra akani ka executive committee la khalai tarik te khalai tarik ngin sayo pat ban pensngo ban pensyai bai namta jong pi baro babun ubam dan ru dan ubam dan trading license udan hang tu te menta da ka jing khnra jungi nginang yo kan ya ka ban lum jing tip ya ka status kanika details katno ka number ki badan katno bam dan but yakini sa shim action kat kumki kendon jong ka an pi ngam ong ba kensting namar barduna kaman power dai te hab nang ka management namar ba
kaduna pula ka manpower te kam dei basuk bun ki dan ki ba ongi balai phi hap ban lei la de ngo nga kani di ka kam jungi hari jungi ladangim lei la de ngin shania let's say tang haki staff bapli tang haki inspector haki enforcement kam dei ka basuk eki te haba mengingi di ka authority teng de ka isi bat ka authority kum em in charge trade ru ba sign ni ki training license ban approve ladangi ngim tip hapo feel nchu sign tang na po office long hi klam na tip siapa feel long kum no sejaka long kum no nomor takadau ngingin nang ya be kan ni ka jing khandra na ka por na ka liang chungi